Katkum ka jingsngewnguh ïa ki doktor, ki nurse bad ki nongtrei ka Civil Hospital Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, kiba la ai ka jingsumar kaba paka ïa ka longkmie ban pynïoh pat ïa ka bor met kaba koit ba khiah, ha ka 10 tarik u Lber 2025, ka Kong Angela Lyngkhoi kaba dei ruh ka nongpang ka la pynpaw ïa ka jingsngewkmen bad ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la sumar ïa ka. Ka Kong Angela Lyngkhoi ka dei kaba la 50 snem ka rta, na ka shnong Ngunraw, South West Khasi Hills District, bad ka la don ïa ka jingshitom naduh u bnai Ïaïong jong u snem 2024, na ka jingdon u cyst uba khia haduh 5.7 kilogram, ha kaba ki doktor katei ka hospital ki la ïoh ban sei noh na ka met jong ka ha ka 6 tarik u Lber 2025. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ka Kong Angela ka la ong ba ka la pyrshang ban wad jingsumar na kiwei ki doktor, hynrei kam shym la ïoh jingïarap ei ei ruh, bad da ka jingai jingmut ki para shnong ka la leit shah sumar noh ha u doktor Suting, uba la lap noh ïa ka jingdon u cyst hapoh ka met jong ka, bad kumta ki doktor ha ka 6 tarik u Lber 2025 ki la ïoh ban sei noh ïa une u cyst na ki dkhot met jong ka da kaba shu puid. Ba sdang ïa ka jingpang naduh u bnai haba nga shem ma nga ni, naduh u bnai April, May. Ngam tip naduh mynno ka sdang, hynrei nga sdang sngap kan ïa ta ïa ïong long ka poh la jong. Te naduh April, May ter ter haduh kine ki sngi. Te ban lap ïa une u jingpang ka mut naduh nin March i wan u doktor Suting sa lap ka jingpang. Nga ïa lade mynnyngkong eh nga sngew ba ngam da tip thikna ba un pat lah, u lah hi ban leh ïa kita kita, hynrei don ki paralok kiba ong ba i la lah hi ban leh ïa kum kita kita ki jingpang mo. Nangta nga sa pyrshang ban leh ïa kine. Mynta kein nga lap ba kane ka hapoh, une u khñiang hapoh ka poh jong nga. Nga sngew ba ka met jong nga ruh ka la kham pher mo. Kam don shuh ei ei. Te nga kyrpad bad nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw, khamtam na ka liang jong i doktor Suting, iba la ai ïa nga, iba la ai ban pyllait im ïa nga. Namar tip lada im lap ma i, tip ngan long kumno. Te nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw na ka bynta jong i. Nga ïa lade nga da shaniah lut bad mynsiem. Nga la lap hi markhmat da lade ïa ka jingpang haduh kane. Namar u jingpang ïa nga u don haduh 5 kilo 700 gram. Te la long kumba mo, kum u khun ba la dap snem. Hynrei nga ngeit skhem ba U Blei u lah ban tip na ka bynta jong nga, u lah ban tip ban ai ka jingnang jingstad na ka bynta jong i doktor Suting. Kano nga dap da ka jingkmen kaba khraw khamtam na ka bynta jong i, khamtam ki paidbah kiba mut ban leit wad dawai ne haba don kum une u khñiang jingpang. Nga ïa lade nga la lap hi mynta. Kano nga sngew dap da ka jingkmen kaba khraw te. Ngi ruh kumjuh ngi sngew bun don kum kata ka mynsiem ba haba ban leit shawei sha kiwei ki jaka ngim lah te. Namar ba ngi long tang ki briew kiba duh kiba leit ba la sngi, tang ngin ïoh na ei mo ban leh ïa ki ei ei, ngim lah ban leh ei ei. Hynrei don bok ba i doktor Suting i la lah ban leh ïa ki ei ki ei ki jingeh, kita ki jait khñiang jingeh kiba wan ha ka met jong i iwei pa iwei, ym tang na ka bynta jong nga hynrei na ka bynta jong kiwei ruh kumjuh. Te nga ïa wel noh lang ïa phi ki para shnong para thaw baroh ba ngim dei ban don ka mynsiem ka jingartatien. Ngi dei ban hun ba i doktor Suting i la lah hi ban leh ïa ki ei ki ei ki bynta, wat la ki briew ki ong ba kane ka hospital hangne kam pat long mo. Chai ong ta, hynrei nga lap hi da lade ba mynta em ka long kaba la kloi ban leh ïa ki ei ki ei bad ka la lah hi ban leh ïa kita ki jingpang kiba don ha ka met jong i iwei pa iwei. Shisha tu itu i patient i la shitom kumba shi snem ne. Naduh u bnai April i la sdang don jingat ka kpoh. I la shim dawai kylleng kylleng, i ong ba kan jem, ka nang at nang at ka kpoh. Te i la leh scanning ruh ha u bnai September. Tang ba naduh tu ka por hi u cyst u la her, u la don kumba la jan dap 1 foot, 24 centimeter u don naduh tu ka por. Tang ba naduh tu ka por pat ruh khlem i la shu dih dawai beit te, i khlem phah poi jra, khlem ïoh. Te u nang heh, nang heh, nang heh, nang heh, hadien mynta i wan kynduh noh pat ïa nga, u bnai January, i wan kynduh ïa nga. January ne bnai Feb mynta wan kynduh. Te ngi leh scanning biang, ngi leh scanning biang tu ka por la poi 27 centimeter noh. La long kumba armet ba la dei la dap 9 bnai tu ka armet. Te ngi peit tu cyst pat de, man ong shu ai dawai, ngi long shu, te ngi pan poi noh, te la pan poi. Te nga ïoh treh, te ngi poi ha kane ka taïew ba la dep, kato ka dei 6 tarik u bnai ba lai. Te ka jingheh jong tu cyst ka long 32 centimeter ka pynïeng, bad ka pyngkiang ka dei kumba 22 centimeter, ka jingkhia ka dei 5 kilo 700 gram. Te ka jingpoi ka ïaid beit hi, kam don kano kano ka jingshitom i nongpang. Kam don kano kano ka jingshitom hadien la dep poi ruh i nongpang i recover bha, i la khlaiñ mynta, te mynta sngi hi ka 10 tarik la ïoh ban mih ban leit noh sha ïing. Kiwei kiwei long ïa ki jingpoi kiba ngi shait poi, ngi la biang hi ki tiar. Ban ong ba ka dang duna haduh katta tang dei, kaba nga shem ma nga mynta ka dei tang kata hi, kaba bym pat don kata ka snam. Long kiwei kiwei ki liang jingsumar, shu buh kum ka medicine ki kiwei kiwei mo. Te ki lah hi ban don ka jingduna hangta hi ïa nga, kaba ngi hap ban improve shuh shuh shakhmat. Te na ka liang jong ngi, te ngi ïaleh hi katba lah, no, ban sumar. Long ki jingshitom kiba ngi lah ban leh hangne, ki jingpoi kiba ngi lah ban leh hangne, te ngi poi beit hangne hi, ngim ju phah sha Shillong. Lait noh kino kino ki case kiba la eh palat, kiba ki donkam ICU, ne kiba donkam snam, te ngi phah sha Shillong. Te ki patient ruh long kiba shitom jur, kumta ngi phah Shillong. Te ka jingkyntu ka long ba kumta hi, lada phi don kano kano ka jingshitom kaba phi donkam ban poi, lada phi shaniah ïa ngi, wan pyni shuwa mo. Te ngin sa batai ba nangto, ngi lah ban leh hangne, ngim lah ban leh hangne. Ngi ruh ïa kaba ngim lah te ngin ym leh jubor justi. Ngi hap peit shuwa ka case ka long kumno, i nongpang i long kumno mo. Te long ba phin tieng ïa kata, da poi hangne long kumta kumta, donkam ban tieng. Namar ïa kaba ngim lah te ngi ruh ngin ym leh hi ruh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.